Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh kane ka doh syiar takatak. Balei ngi ong takatak, namar ba ngi sa ai kitu ki jingjaw em, sohjaw bad ka dhei bad utu amchur powder ruh. Kane ka doh nga la dep sait ar lai sien. Une nga ai u samken, rynsun bad u sying nga la dung lang. Te nga ai sa une sohjaw ruh ar shamoit mo. Kane pat ka dei ka jeera powder shi shamoit, Kashmiri powder shi shamoit. Bad une u dei utu u mango powder ba nga ong ïa phi mynne. Kane ai shiteng shamoit. Sa per sa kamluh. Ai lang une u dhania, ai ar shamoit mo, ar shamoit barit kumta. Sa ai ne une u shynrai tang khyndiat. Wat ai bun re u shynrai. Sa dep nangta pat sa khleh shuwa. Haduh ba kan da la khleh bha kitu ka masala baroh khoit mo. Kane pat ka dei ka umphniang bam. Ai umphniang bam ar shamoit. Te sa milai bha. Ngin shu buh shuwa ïa kane katba ngi la por mo, shiteng kynta ne shi kynta ei ka best. Te ngin kylla noh ïa katu ka doh syiar. Nga la ai umphniang bam ar shamoit ba heh. Kine pat ki dei ki masala, u long, saw tylli nga ai, ar tylli utu i cardamom, ilachi barit, uwei u ilachi ba heh bad sla tyrpad. Kane pat ka dei ka piat, rynsun bad u sying ba nga la dep grind lang. Sa ai sa u sohsaw. Ar tylli u sohsaw shu ot rit beit kumto. Kine ki dei kitu ki masala, jeera, dhania, sohmarit bad u Kashmiri red chilli. Sa theh um khyndiat bad ka mluh mo. Ka mluh ngi dei ban antad namar ba ha ka doh ruh ngi la dep ai mluh lypa. Kane ka la long, peit ka la jem tu sohsaw ei baroh khoit. Ta dep nangta pat ngin sa ïa thep noh kane ka doh kaba ngi la dep marinate. Ngin pynrkhiang shuwa tang katu ka um doh shuwa. Kane ka la long. Ka la rkhiang tu ka um doh. Mynta pat ngin ai ka dhei ar shamoit ba heh mo, nai ai bun re. Te da ngi la ai ka dhei em, ngi dei ban king bha, namar balei ïoh ka lang ka dhei te. Te ka daw ngi dei ban king bha. Te da ka la dep tu pat nga la ai um ruh ba kan ih khyndiat. Sa ber sa u dhania nalor, da phi don utu kasuri methi ruh phi lah ban ai nalor. U best bha, u sma u bih bha. Ka best bha. Sa ïa pyrshang mo paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.